Ka jingïalehkai football ïa kaba la ju leh ha man la ka lyngkhuh dap snem jong ka jinglaitluid ka ri India, lane ïa kaba la tip kyrteng kum ka Independence Cup, ïa kaba la ju pynlong da ka Nonglum Sports and Cultural Club, la bteng biang ban pynïalehkai mynta ka snem, bad namar ka dei ka jinglyngkhuh snem kaba 75 jong ka jinglaitluid ka ri India, kane ka sports club ka la pynlong da ka jingïalehkai football, da kaba bynrap ruh ban ai ïa ka khusnam sha kiba la pass bha ha ka SSLC, bad kumjuh ruh ha ka HSSLC, kiba kynthup ïa ki arngut kiba la pass bha ha ka SSLC, bad arngut pat kiba la pass bha ha ka HSSLC. Ha kaba la wan ruh ban sakhi da u Bah George Lyngdoh, uba dei u MLA ka thaiñ, ha ka jingdon lang jong kiwei kiwei ki riew rangbah kiba kynthup ïa u Bah Wanlambok Shadap, uba dei u rangbah shnong ka shnong Nonglum, nangta u samla Coral Shadap, uba dei u president jong ka sports club, u samla Samuel Kurbah, uba dei u president jong ka seng Tulba na Eastern Ri Bhoi, bad kiwei kiwei. Haba phai sha ka jingïalehkai, namar ka jingjur slap bad ka jingbymbiang ka madan ïalehkai, ki rangïalehkai ki la ïakhun tyngeh ban pynphai ïa ka bol sha ka liang pyrshah, bad khlem da ïoh ban sei bha ïa ki sap ïalehkai jong ki. Haba ai jingkren na ka liang jong u MLA ka thaiñ, u la ong ba namar ka jingbymbiang ka madan ïalehkai ki samla ha ka shnong Nonglum, u la ong ba ka jingïarap ban shna ïa ka madan ha kane ka snem kaba la dep ka dei kaba rit, bad ym pat lah ban pynbiang ïa kane ka madan ïalehkai. Hynrei u la kular ban pynïoh biang sa kawei pat ka skim kaba kham heh, khnang ba ki rang bad ki thei ïalehkai kin ïoh ban pynlut por kham bun ha ki kam ïalehkai. Ha kane ka jingïalehkai final jong kane ka tournament, ka pdeng shnong ka la ïakhun pyrshah ïa ka dong Mawïong, bad ha kaba khatduh ka dong pdeng shnong ka la rah ïa ka namla duh, da kaba pynrem ïa ka dong Mawïong da 2 kol la not. Hapdeng jong kane ka jingïalehkai, uwei u rangïalehkai jong ka dong Mawïong hadien ba u la ïoh ïa ka red card, namar ka jingbakla jong u kiba la dep ban ai shuwa da ka warning da ka yellow card, bad namar ba u dang leh biang ïa kajuh ka jingbakla, kumta u referee u la sei da ka red card pyrshah ïa utei u rangïalehkai, hynrei utei u rangïalehkai um treh ban mih na madan. Hadien ka jingïalum lang da ki nongpynïaid bad ki rangïalehkai ban pynngeit ïa u ban mih na madan, la bteng biang ïa katei ka jingïalehkai. Ka jinglaitluid na ka jingshah teh mraw ha ka jingsynshar phareng. Hynrei ha kajuh ka por pat, ban kynmaw shakhmat ba ngi dang don shibun bah ki mawjam ba kum ka ri kiba ngi dang hap ban kam, kum ki samla kiba hap ban pyndep, kum ki paid nongshong shnong ngi shim jingkitkhlieh bad kum ki nongsynshar shnong ba ngi lah ban trei shitom na ka bynta ka lawei ban sa wan lyngba ka shnong, jong ka shnong bad jong ka ri hi baroh kawei. Kum nongmihkhmat ngi dang sngewnguh bad sngewburom ruh ïa ka Nonglum Sports Club ba phi la ïalum ïalang ïa ki khun samla katne, ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ba ngi kyrmen ba da kane ka jingtrei shitom ka jong phi, phi nang lah ban ai jingkyrmen ïa ki samla lyngba ka sport, lyngba ka thoh ka pule, lyngba ka jinglong kawei bad ka jingtrei lang na ka bynta ka shnong. Bad khamtam eh ba phin don ka thong kaba kyrpang ha kaba kum ki khun samla phi lah ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew kiba don hajan bad hajngai. Bad ka jingnoh synñiang ka jong phi sha ka imlang sahlang, phin long shisha kita ki briew kiba tei ka lawei jong ka jylla, lawei jong ka shnong, lawei jong ki ïing ki sem, jong ka kur ka jait bad khamtam jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi kyrmen ba ka jingdon ryngkat ka jong nga bad jong phi na ka bynta ban ïatrei na ka bynta ka lawei jong ka sports club bad ka lawei jong ki khun samla hapoh shnong, ngi lah ban nang trei kham bha ha ki snem ki ban wan. Ha kane ka snem kaba la dep, ngam kynmaw dei 2019 ne 2020 ba nga buh ïa ka skim ba 2 lak shiteng na ka bynta madan football hapoh Nonglum. Ka dei hadien ka jingïasyllok bad ka jingïapyrkhat sani bha bad ki nongkitkam jong ka sports club bad ka jingdonkam jong ka shnong hi baroh kawei. Ngi sngewthuh ba ha i bor i barit kum u MLA, 2 lak shiteng i dang long ba duna namar ka jingdonkam jong ka madan hangtei ka dang long kaba shyrkhei. Hynrei ka jingkular pat ka long ba lada ngi poi sha ka thong u 2023, na ka bynta ka Nonglum bad ka madan football ka jong ka, ngin trei shitom, ngin ai ka skim kaba kham heh, bad ngin lah ngin peit ba kata ka madan ka long kaba bit kaba biang ha baroh khoit ki liang da ka jingsnoh kti lang jong phi bad ki khun samla hi baroh kawei hapoh Nonglum. Lada don ka jingsnoh kti lang, don ka jingtrei lang, nga tharai them pep U Blei ruh un plie lad plie lynti na ka bynta ka jong nga bad jong phi, khamtam eh ba ngin ïoh ïa ka madan kaba bit kaba biang katkum ka jingangnud jong ki samla bad khamtam eh katkum ka jingdonkam jong ka club bad ka jingdonkam jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ngi kyrmen ba lyngba kane ka jingkynduh lang kan don ruh ka jingïasngewthuh jingmut na ka bynta ka lawei jong ka shnong bad tang ïa kaei kaei kaba ngi leh ka long ba ngi ïatei lang markylliang na ka bynta ka lawei jong kane ka constituency kaba ïeit ka jong ngi.